Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Katanat ke bakmi ya ke Pulih Putih hakani ke Jela Meghalaya. Kalapan kerek ban pha da ke jing terwa ban ajimot ya ke Sorkar Jela. Bahkan khang kerdap no lane ban pensange no ya ke jing ai gran N8 ya ke skol ki badan tang hapo sipongon ki khana skol. Ya kani ke jing terwa katanat Pulih Putih kan sawan ra hapo ke Jelang. Jong ka kenuhon menteri jong ke Sorkar Jela ke ban Selong Shen. O menteri ubakmi ia kini katnat ubak lakmen remboy. Ha ka jingakran kerpang bat ka Batisi TV ha ka arpenyo terek mentau naiwing araja kat khandai. Ulai itu bagi dan palat arspa arpoi tili ki skol lower primary bat skol upper primary. Hapo ka jela bat kentop ru ia ki skol sorkar bat ki skol bala ajing rap da ka sorkar ne ki government aided school ki badan tang hapo sipangot ki khana skol. Ubak lakmen remboy ulai itu ru basisian bakatnat Pulih Putih keladap penlut ia ki jingdon kambaro. Katnat kan setiap syai kino ki skol ki badan kam ban khang kerdap no bat kino ki badang hab ban penne shushu katkum ka jing tho jong ne menteri katnat Pulih Putih ka wei ne ki daw halor ka jing don jong ki skol baduna e ki khna kadai na ka jingmi shaba palat jong ki skol bat ula pentep ru batang ha ka sisnam ka Sorkar Jela ka ju pisah hado arpho klor tingka na ka banta kini ki skol baduna ki khna skol ka wei ka study ka ba lengba ki initiative jong chief strategy ula ongi bangin wat ya kadaw balai ka here ka result metric masyara 100%. Tengila don kata ka study analytic study hapo ka department jangi but ya kata ka komiti ki ongka ngi le swatang Garo Hills. Garo Hills region assessment kelong grade nang kumau bahara yu kadon kata ka yu kebangi study kano ka school ka perform but kano ka bang perform ngilap ba hapo ka rohi ki percentage kadai haki lifesan support sejram but ka was performance kadai ka southwest Garo Hills napdeng ki Garo Hills region but hakat tu ka study ngitip baki don ki school menta ki secondary school ki ba lalai saus nem dan tangwe kena uba apiar metrik te kini kita tabaro ki don hapo ka jingtip jong ka department menta ngi persang ban pe ke hi ka bangin lab lek nang ba ngi kwa baka pass percentage ban kiu bar ka jing pulero ka di ban kiu I principal secretary jongi in late hakane kata yau lumakla lasai in late Garo Hills nam ta ki meeting bat kaneru ka de ke wenik agenda ka ba inya kendo in patseu ka ka ba jia ha Garo Hills kane ka study ka lang tang na menta ka result metric barba it is a massive data analysis ngam ngakwa ban congratulate ya ki beriu jong ka department ka jongi ki ba pelut ya ka por ban penbiang ya kitu ki data ba ngila ban tip ngile swatang na ka ro na marba anda ngila analyze ngi syong balai ka result metric ka hovering in between 10% sha po ba sjram ngila ba kadaw hi ka lang ba ki babun ki khna na Garo Hills ki pass percentage na Garo Hills ki kalong tang 35 plus minus te kat bashan ni silang kasi dia ka pass percentage kalong 70 plus minus te dito ka daw ngi persyang ban sim shwa ya kata lengba kan ne data ngi perkhat nga khmelenti ngi ko sarkar ngi khmelenti ba nginla ban pe balay ka lang kumne ka ka bangila kumnong intervene bat nga da ay kumne ya ki DC na po Garo Hills kiba la sim khia ban pe ya kine bat ngas nga tharai lengba kini ki data ki bangin ai haki lengba jitrelang ba district administration ba education department bat ki pajbahi ginla ban penkiu ya kata ka jing nang jing start kumjo ka jing pas jongki kena school te kanne ka jing study kala ya kamta la lai benai ta te kidon bon ki ki bani hab ban le te ngin hab hi ban le ka ka bangila kanu ka kam ka bangila ban le
Gila presentnya kena report lembau chip saru dan tak ada principal secretary jengir Lake Shagaro Hills ban persekutu ban ai ke report lembaki ayu kenang bak margidan kam ya ka corporation yang district administration kenang kumno nginle kenang ba ngila ban converge ya ki ideas bat kumno ba intervene hak itu gisno hak itu school ngam ong ban improve ya ka pass percentage kalau bat improve ya ka jingyo jingtip u kena school malau ubriu la kena school uyo ya jingtip u biang empas hi kamut bangi kuat tang ban pas ba uyo jingtip dak boyo jingtip bagi kai ha kamut un pas hi hak exam jeng u tidak ka ba upas kemukan mentoy ya ka state mau kena school yu assets jong ka state ke jongi